Kum kawai ne ki kam babha ban syakri ha ke imlang salang kam tam ki long yeng ki bedon kam ke jingiram kaseng United Henyau Trap Movement Umrit Circle kalmi isyakbat ban penba bat pentemai biang ya ke yeng jong kawai ke long keme badung ha ke shnong umrit katai ke seng ke shimru ya katai ke sinjam tang hadin shibnai bala pens kami ki nongkit kam betemai jongka bat namar ke jingyo i ya ke jingduk jingkerdo bat ke jingjot ratai jong ke yeng ke kong klis lengno ka basyong basa rengkat bat arngut ki khon nalor ba katai ke long keme ka donru ya ke jingduna ha ka boryo asngau bat kumjo ru ban kren kala penlong ye ke seng ban pai kmat syakatai ke long yeng ban penba bat maramot ya ke yeng ka ba om i long sho ban syong man sa katai ke yeng ke bejot jong ke konklis lengdo ka deiru ke belasina mensua da ke skim jong ke sorkar pedeng balamang kerpang ye ki long yeng beduk Henry namar bakim kot bor ban penba katai ke yeng ke lejot bat sedang bandu no bat nakeliang jong ke UHM hapo ke jingelam jong u presiden ba prang sngiling do bat ki nongkit kam kila lej ban maramot hi ya katai ke yeng nadu ke bethet bat penbiang ya kitiar kitar badon kam nadong syadong tat hadu banda dep pura hadu karong karom ha ka wei ke benca na kaliang jong ke seng wad hadin bagale dep ban pen bhai ke tei ke yeng kila pen pau pat ye ke jing so khia hadin ba ke tei ka long yeng kala sha ot ru wat ye ka boarding electric ka balamang kerpang ne ke benta ki long yeng baduk BPL nadu usnem araja khat kendai ba ki lahap ban shushong hapdeng ke jingdum bat kum ke seng ke kerpan ye ke sorkar khamtam ke tanat MEECL bakan shimkhia ban penyo boarding biang ye ke tei ke long yeng bakin la ban yo pat ye ke jingsha bat ke jingdon kam jongki ka bala ke sngi Hakni ka yeng jong ikong ba la shem ye kani kalanot nikong shap ngai khublei ya ka Umrit Circle ya ka Western River Zone ka balala ban yarap ban maramot ya kani ka yeng nadu kum bagi labatai kani ka yeng kala long ka belajot lapai wala ada ka dei ka yeng ka belayo na ka skim sarkar PMY mensua andai omdon ba repair omdon ba ai na ka jinglong kenthai marwei na ka jingbam la ban penbiang ya kamai gaji kala shu i no ben gum tu ya kani ka yeng ya ha ka jingyo i jingai jong Umrit Circle ngilala ban pen maramot ya kani ka yeng kum ba ka POE menta kum ba ka long te haka jingduk jong i kibun kiwei kiba umsham layu i yakani ka jingduk jong i handrai ka seng jong i nakani ka Umrit Circle kalala penbet penbiang yakani kum bakalong menta te kendiat haka liang jong ka light yakani ka yeng ru kaladu nadu u arhajar ka kendai kalalong kum balai snem e menta te wat lada ka dei ka light BPL ru ka electricity BPL ka badai namta ki baduk handrai kamsham ladon kanu ka jingwan pek ne jingwan kemi ban penbet penbiang ye kane kalait na kaliang jong ka department te kani kalong tang inuksa ibaret ibang iyo na kane ka Umrit Circle ka jongi hot wat lada kimla ban le shibun henry ka mensim kidon te kumta na karpatru ya ka sorkar bad ya ka MECL hi baka demen pek ya kum kini kilanot kibasyam haga jingdok ka jongki to nakaliang jong ikum kasang UHM Umrit Circle henry ha jing yu jingai ka jong na marba kane ka yeng mendikan thela ban ong artat kidon pedang ka jing duna ha gi lain anah lan kren ba kim dalong kita ba long kum bai im lam ki wei kum balong lam ki wei henry ka jing yu ka jong ikum kasang UHM henry nge i ba ka yeng ka sam jong ki kala long ka bajot ba pai henry nakaliang jong ngi le stom kat bang ngila bad repair ya kan kaying jongka rekat ai bor ibarit ya jongi bad rengkat ke jing ton lam bad kini ki breu jongka Western Zone tangkat ai na kaliang jongi kum ka Circle Umrit te na kaliang jongi ka Western River Zone te rung is motanat ba ka Umrit ka de ka Umrit Circle kalala lemon le ya kan ka jing ka jing smosun ai ya ini breu balanot la sempap te ngiro kita dengkat hi lembaga Western River Zone bat ngisong tanat ba ngiyo wadang ilong tang ibor baredo tang ne sakmat ladang ila te ngi kloi bangin yarap hi nang ne sakmat ladang ilong hakana ngono komru bat ngin yak persang hiro bat iwei pe iwei ni de ban long bai kum kata ka mensim bangin de ban yarap ya ki bedok ki basok mo te nak liang jongi ka Western River ngisong tanat bat ngi aingu sikat de ya ka Umrit Circle bakal ala lemban pen i kum kata kanoksa
ba kidai kita ki samaria baba na benta ki beduk lala baniram